Jingpule nagasithi baningkong u Paulus bukhun siya ki Kristan ha Thessalonica kalanong gabaar kadakod iway hadu pra. Pitip ba ko para bangen ba kajingwan jongi hapdeng jongpi kamshem lalong le no e. Hadin kajingle ben kabangi la siya ha Philippi kumba pitem la penchlur da Blei ban yela ya kukubor babha jumu hapi hapdeng bun kijing yele. Kajing kentu bangi ai kammi na kajing thok ne kijing thmu bam khun ne kanu kabut sianti Henry habau Blei ula iben ban pen khamti ya kukubor babha hangi ngikren omkum ki ban pen smu bha ya kibriu Henry ya Blei ubayo I ya kijing bud bari baro kumba phietem ngimjudan ktien pen khelo ne kajing thap khwan lalot ya kata Blei ulong sakhi jangi lem ne ngiwat burom na kibriu na phi ne na ki weipan wat la ngi lala bandawa burom na phi kum ki apostol u Chris penban hapdeng jongphi ngila long ki ba jai kumba kakmi kasumar I yela ki khun hadu kata ngida I chisha yapi pangi kwa ban ailem hapi omtang ya kakubor babha jong Blei Henry wat yala kajong kajing im hadu kata philakilla long kiba I jongi ktien jong utrai kasam shispa lai pukhandai kadkhot iway hadu Henry a try milayen pad mele itu yanga metep langa shong nenga yeng me itu ya kijing perkhat jonga na jangai mepethu haba nga ya ne ngathia metep lon ya kijingle jonga watchwa bandan kaktin ha uthli jonga metep lupa ko try na dong shadong meker yanga nadin bat nakhman meka yanga da kakti jome kat kani kajing tem kapalan ya kajing shemphang jonga kakenjang e ngamla kochu ka gospel kat kum Matthew bukhuj glandong ka ba arphulai kad khot arphulai hadu arphu Henry kodet yepi ki start an bat ki pharisi arsam pi ai how Blei ya kabashipho wat na ki jintung busla kum upudina kasya bat ujira kadba phi lenden ya ki kamram ki bakham khia jong ka an kum ka jingle hong ka jingle isen a bat commence bat ktien ya ki ne phi dei banle klem da peb ya ki weipan ko nong yalam bamatla ya u mat tipi jiar na ka jindi Henry ya ka utpat phingun kodet yepi ki start an bat ki pharisi arsam phipen khuj ya ka khuri bat ka plyang tangda shabar kaba hapo pan kalati da ka jinglute bat ka jingbong khuj ko pharisi matla to pen khujwa ya ka ba shapo jong ka khuri bat ka plyang bat ka ba habar kan sa khujru ka gospel jong utrai